Dia hau atu kusri baisariki iklatno shikinta ye shobin klatno ngadang sudah ye phone bari ngadang phone ni ngadang ongi Fetsa kidon gi ba ilaya kular hakam manifesto hakatu ka election manifesto bengila bu ikwa ngakwa bani kendo ipi ya ka bangin pe na pedeng gitu kita kimat gi bangila klei so pai ba kat no teling la de penra kat no teling la de pen slow hak sarkar India ba kat no telipat kidang sakut isari ong to ka biha kata bangin ya kendo iyong bangin kendo pat apulai tarik kata kamut hakasi mandi kebanwan ya ka bangin pe ya kita kimat kibangila bu ya ka bangidang sateng ka bangim pala ban pendet ya ka banra ban pun snow cak sarkar India Henry ye ka bajia ka longba hakatu ko singi ka khandai tare isariki ya klap no ngamse poi perkhat bakata ka jing ya keren ya kata ka election manifesto kai ki badang sateng kan ha penban ha kata terpeng ke jonga ya kapa ka parti kala ibet ya kapan jit pada pen snow ha ya kapan don kam ya kapan yale ya kani kabai election hoi kemo ong ipi ngam don ji samin shwa kata kapan sim ban kwa ban yale election ngadon ta kata kapan sim ban sakri kai ke bona kwa ban ong ke janmit kalong ba kumba isariki bolong unong hikai jonga isariki ila hikai ya nadu snam khandai spa khandai khandai ila hikai ya snam arajar bar snam arjari we bar bolong ru unong pe ha banga shong hostel min sho hani hu house snam arajar san arjandri kai ke banga kwa ban ong kolong ba kum khuna school jungi kum unong board jungi bar kum uta ba join sha ka politics ha ka jingi sha tang ban jarap i ban kersan i nga ay taka jingkular siya pi ya kabangan but din ya ka dinjat ke jong i ya ka nuksa ka ba i ilabo padi ka e ka ba ilahi kay na nado por bangadang kena but hado kapor bangadon haka voice of the people party hoy pilotip ike e kimat ka ba ka party ka don kide kimat kibam thmai show kimat kibal pipilayatip kay ka ba don kambingi ka long bangin tray sitom bat ban vote din ya ka kaya ka ba ngikwa ban keteng kum uta ubri kum uta usamla uban simtipat ya kata ka lingkor ka ba isariki eno shadin kalong ba ngintray ya ka jing smowit ngintray da ka bensim ka jingkit kle ka bensim ban kit khya nakabenta ka roy ka par nakabenta ka jingba jong ka implang ka salang pa nakabenta ka jingba jong kipai ba ijongi habala pe ya ka jilong jingman ka jala ka jumi ka wei ka banga shek ong ka wei na ki benta ka ba kada kta e yanga habanga pe ya ka imlang ka salang ba ka penlong yanga ben sngo khia ka dei kata ka kot ka khia ka ba isariki shek kren ka ba ka wei pat ka benta ka ba i shek kren ka dei ka jing ka puli ka puthi kini ki artli kimat ki ba manga isariki ni sa ye philiu jingmut nakaway ka por siya kaway pat but kumbaga ka Kothari Commission house na makadais pa ani husaw ka kren kumdi gong bagi ka laway jong kari India la sandur haki kamra class ka juru ka mga kwa abanong ka laway jong kani kisnong thangma hangni ka laway jong ka jala ka jongi ka laway jong ka imlang ka salang ka jongi la sandur ya ka haki kamra class na barday haki kamra class day bangi penwandur ya kar kom im ya kar kom perkhat ya kar lawai jong ki khun ki jongi bagawai ka ba isari ki sai snow khia e haka jing im ke jongi ba ka ba isai ya share dan isai ya kren bat nga ka dai sa thang kata ka bang yong ka jing ko ka jing khia yong ipang ka men sim ba ka ni ka dai ka weiru ka ba ngaru ngaja share bat i ba ka ei ka ba nga sai ong ba ka jingket ka ba khia tam haka jing im chung ki pai ba kadai ka jing nang jing start bat ka kwat ka khya na lor kata kadai ru akam priang bat ki wei pat kila ke ba ki pai ba kinyo ban trai ban kata